Nado bakasorka Meghalaya jongi kala sedang ye kejing yakun ban kanglat na kejing sapriang ukyang jengpang COVID-19 lahap ru ban pensange lut shipori ki babun ki kam kijam bat ki wede ki kam khayi pateng kane kala kta ru shibun ye uduk usung hendrai ka ba itanat pat banyoi hakawe ka benta jongka khayi pateng ki nong khayi ki airu kejing kersan ka bapura ya ka sorkar jella Nalor kiwe pat ki kam khayi la kalong kidukan dejan kidukan badi ki tiar elektronik ki khiu ki pliang bat kiwe di kidukan ki badi ki marbam ki yeng basa ni ki hotel ru ki lahab ban khanglot na marba om dan syu ki nong jung okai pertai ki banwan hakum kene ka por barang dan kejing le persya ya kejing pang covid-19 wala ka kamai jung ki hotel ke lahir kensan ndrai ka basngo tanat bani asngo pat kalong bagi trai jung ki yeng basa ki ai kejing kersya ni sorkar jela daga ba ai kluj men sempat ki yeng basa jung ki ban penon kam kom ki quarantine center Hagani katayo PCN ulayo banekran kerpang bat ki katu kanengot ki try jong kini hotel. Kum hagani ka por ngarong arsnya tenat ban yo isi mentalang bat sarkar namar bada kajing ai jong ni ki hotel ngasnya bangarong ngadon keti ban yasna lang bat ka sarkar hakum kini ka por. Hakajing sisya ha ka por menswa ngasnya ting ngasnya il ngasnya ba kajing yap kala adon hajan namar bang tang syu asnya katang asnya bangalong kumtang. Ngasih bangai kalau takli ro namar bangai perkat ikata marsin phone ni bading do ingat tengah oni ko sar kan liak kumno tang bato hakata kaju ikapor klip man ngasnyo bakata ka jingi tiblem ko dan bat ngat ang dadangam ai jaka yaki shunu bat dekin her ki long ki bru kumanga takata ki jingrai ka pelong inga bangan ko ngo ban ong ye ba ding do hoin tengah yo ban ai yakani hotel kum ka jing ai snyo bahana ka panta ka sarkar ngada kemen pala do kata-kata ba menta pat ngasnyo bakam don ai isu kata kajing sir kajing teng kajing smet ngasnyo kum bang ada yasno krti yasno ya don bentar lang bat ki we can help the society by providing the quarantine facilities in the hotels. We are on standby, so whenever the government requires, we are always ready to support. There's no problem at all. And this is a very important step. We have to beat the corona. We have to all join hands together, work together as a society, and I'm sure we will overcome corona. See, all the staff has been with us for so many years. They have worked with us. We are like a family now. So in this time of crisis, we have to take out our savings. From our savings, we have to pay the salaries, because otherwise how will they survive? We have losses, we have earned also, and now a little losses also will be there. We have to absorb it. Kalong komne kan ba mo hoai ke ekonomi sya ka lahir sya ba hadu ba kumba angka nadu central kin ong wat ki staff rong di ben penbiang ban ai tulop ban ai ka bam ka di ki tengi na ka liang ka industry hotel ngila le ka taru thandrei haba ka government ba de ka ongingi bangi de ban ai ki hotel ban quarantine na le ban syong mano damenta ka jing penbit penbiang ban pendah penbiat damenta ka ni ka covid-19 tengi na ka liang jonga simet ngas ngeu ba ngade ban ya snok tilang di ban ya rab lang bat ka government khnang ba ngi kum para briu ngi de ban ya rab iwe barok hat ngi de ki human being mo te ka jing rab jongi para mensem briu ko long ka eke ka ba ublei ru usel tenat ba te kata ngabu akmat du ba ngi de hi ban ya rab ban ya snok ti bat government na ka menta ka jing im jongi ki human being iwe piwe